ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit Mentarasngi ka khatsau turik na wing arajar pesan kala penlong ya kin lekmen hadin ba parti BJP kala yo ek job ha election shaking berbat ho an ke jela Bihar kebelapan bena Mentarasngi ujana sekretari ka BJP ba wangkit bok pochna habakran hilat thai ku bor ha office ka parti ha Shillong la pawe jikmen ba parti kala job ha election ha Bihar dak nya trelang kum ka National Democratic Alliance Kajungjab jong ka BJP ha Bihar kalong kajai mensim ya kino kam ka parti ha ne ka jela Nagalang jungi ka parti berakawai ni kerpat igi palba bakin ailat ya ka parti BJP nomor ba de katkom kajingi ka decisive mandate ka baca hapo Bihar kade ba kibri lai rekam ba ka BJP ka tre nomor ka parti BJP hi ka ngets kem ba nginyo banyo ban khet tau so jong ka jingjop bangin poi syakata ka Viksit Bharat ma develop India by 247 tingi ni kerpat ya kinong kesan ya ki badbat ka jela bakin ailat sisin ya ka BJP ha usna marajar arbuka panpai ya kata ka jingper ya ka kom suncha